te perlok baro kumba philai wi kan ka jaka ka ba itanat ha hang ne ka jaka ka ba itanat ha phila ban wan pe kai chane kidon ki jingyal le kai khna da kidon ki jaka songkai kidon ru ki jaka phila ban yo e kino ki jingbam ki ba phikwa ban bam te hang ne man ta ka singi nga kwa ban ya kren ya i wei ba bat ngan kli kino ki jingdon kam ki ba phidon kam tene ba ide e baju nya ling nama ne jaka kate ka ngi hap song da ka ling te menta ine ba ide e nong nya ling te ngan kli ya ine ba kan no ka ba song ling bat kan no ka jaka wan ban kan no de ban siu ban wan chane te ba phidai nong nya ling ang oi ba ngane nya ling kajaka ban sungling hadu ne lik paradise kadai arspa marwei kadai hati bat lek bat wan hoi am dau gin hang te hano mahir island si spa marwei ta hang ne ka amazing view hane kadon lai telik irsak hane hano mahir kawei kadai ka island mahir kadai kawei kane ka amazing view bat kane ka lik paradise hang ne lik paradise arspa marwei lek bat wan te ka bairung hang ne pat ka bairung hang ne san pho marwei ka bairung san pho marwei ka bailing arspa abdau hoi te dadon na pedang jengpi ki ba kwa wan kai sne bat ki ba itnat ya kini ki jaka kemut phila ban kontak ya ini ba nomor airu ka far bakham tat ya phi lada phiwan phila ban wan da ki bos phila ban wan da ki kali barit ru amlele te ngan sabu ya kan nomor phun jong ini ba Durba pusam ki surba jai abaya kakak jiki hun te perlok bat pabak baro kumbangi lai keren bat tiba ang ne phla banyu iya ki jaka ki bai tenat kan ka jaka ka de ka bayar ba ka bahe asa du ste don jaka bape kai om dai tang ne ki don rusa te siliang ki jaka bapus dur ban shondur ru phila ban yo ang ne pet ki de ki jaka bai tenat ha kham tam le dak ki wanra ki kamera ki bakham biang kham tam le da phi wan sa ang ne bad da phi tan video ne shondur phiwan jan mit kuptu la kham dum la don kini ki like ki bawa sene kemut ka kham internet shu phi te hang ne phila yu i ba ngi la ro ban le kai bol rem dai bang nin ya le kai ya thong e kum to ngi shu ya le kai spar lok hang ne kublai shibun kublai shi hajar ngu ya phi ba ro ki nong kersan chonga akan ka video ngasuk pen kut no hang ne next episode ngan pen I ya ki jaka bat kijing internet jong kan ka jaka ngakar pa na phi kinong pe ya kene video chunga ba pin like share ba subscribe kum ka tak kijing kersan yangi ki para khasi kublai shibun kublai shi hajar ngu ya phi baro जाए ना जाए पैन पहले आएगी बचता रहता तो हमको है गाड़ी में बैठेगा पूरा क्या जाए